Khublei shibun ïa ka jingpyllait por ka jong phi ban ïadon ryngkat bad ngi ha kane ka por. Te ngi la ïakynduh kumto ïa ki nongpynïaid ïa ka Hima Sohra, ki representative ki jong ki, mo, kiba ïa wan hangne. Te kumba phi la ïohi hi, ki la ïa wan lai saw bus hapoh compound jong ngi hapoh District Council. Te ngim shym la lah ban ïakynduh lut ïa ki baroh. Te ngi la ong ïa ki ba kin jied na pdeng jong ki tang 10 ngut kiba ngi ïoh ban ïashong, ba ngin ïoh ban ïakren, ba ngin ïasngap ïa kaei ka jingkwah ka jong ki lane ka jing demand ka jong ki. Te ngi la ïohsngew na kiba bun balang ki la wan ban pynsngew ïa ka jingkwah ka jong ki. Ka jingkwah ka jong ki ka dei ba ki kwah ban pynbor ïa ngi ka District Council ba ngin ai noh ka sanad ïa u Syiem Mrymdor, mo, ba ki kam ba la dep jied ha ka rukom kaba beit, ha ka riti ka dustur. Te na ka liang ka jong ngi ruh ngi la ïohsngew ïa kaei ka jingeh kaba ki la pynsngew ïa ngi. Te na ka liang ka jong ngi, i EM in charge jong ka elaka i la pynshai, i EM in charge jong ka land ruh i la pynshai, bad ryngkat ka jingdon ryngkat bad nga, ngi la ïoh ba ngin ïa pynshai ïa kiba bun kiei kiei baroh. Te kaba khatduh hi ngi la ïasngewthuh beit ba ka jingdawa ka jong ki hi ka dei ba ki kwah ba ngin ai sanad beit mynta ka sngi. Te na ka liang ka jong ngi kam long kaba suk ba ngin shu ai sanad mynta ka sngi. Te ngi la ong ïa ki ba ngin shim por sa katto katne, ba ngin ïoh ba ngin ïa peit kham bniah shuh shuh ïa kane ka kam kaba ïadei bad ka Hima Sohra. Bad ngi khlem shym la buh por ïa ki ruh lano ngin ai kata ka sanad, hynrei ngi la shu ong beit ïa ki ba ngin ïakren, i EM in charge elaka i don hangne. Te ïa kiei kiei kiba ngi la bthah ïa ki ba kin leh, lane kaei ka jingkwah ka jong ngi, khamtam i EM jong ka elaka, ba ngin ïoh ba ngin ïa peit kham bniah shuh shuh ïa ki kot ki sla. Bad kata ka dei kawei na ki jingpynshai kaba ngi la pynshai. Hynrei ngim shym la ai por ïa ki lano ngin ai kata ka sanad kaba ïadei bad u Bah Mrymdor, Syiem. Te nga tharai i EM in charge elaka i don hangne, in lah ban kham pynshai shuh shuh ïa kaei kaba ki donkam ma ki. Jied ka jong kine ïa uta u Syiem, katkum ka jingkam jong ki ba ka la jied da kata ka dorbar ka long kaba ïaid katkum ka aiñ ne ka long kumno ha khmat jong ka aiñ. Phi mynta dei ba ïaid beit ïa ka aiñ te ngi don ïa ki section bapher bapher. Te ka daw hi ka nyngkong ba ngi kren ka long ba ka jingwan mih jong iwei i briew, briew i dei ba na ka kur jong ki ba lah ban ïeng u Syiem, te ita ruh i kwah ban ïaleh ïa kane ka election Syiem. Bad i don hok ruh, i lah pyni ïa ka jingïadei jong i bad i u na ka lyngba ka kot ka sla, bad ka, i ong ba dei ka family tree mo, i lah wanrah, i lah pyni. Te ka daw jong ngi ka long ba lada don arngut, ngi tip ba ka hap don ka election. Bad lada hap don election, te mut mynta ka dorbar hima ka hap pynkhreh. Namar ha Hima Sohra ki don 41 ngut ki elector bad 12 ngut ki myntri. Bad kawei ruh ka long ba na kine ki elector, bun na ki ruh kiba ki la khlad, ne don kiba la pang, ne kumta, te ki hap ban don biang ka re-election hapdeng kane ka shnong ban jied ïa uta u elector ne ka raid, mo. Te kata da kawei. Te na ka liang ki myntri ruh mynta ki don tang khyndai ngut. Bad lai ngut na ki, kata u myntri na ka kur Syrieh, na ka kur Khongwir bad ka Mawdkhap. Te na kine ruh kim pat, ki hap ban wan da kiba thymmai na kine ki myntri ruh. Te kane ka kam ngi hangne kam dei ba ngi pynslem, ngi la ong i acting ba in leh ïa kane ka kam, ba in wanrah report sngi, ngin lah biang elector khnang ba dup long kata ka election. Kam dei ngi kham ai sanad ïa ki na kano kano ka daw ba ïa kaei kaei ruh. Ka long ba ka jingbat ka sanad ka long ba katkum ka practice ka long ba lada don arngut ba ïakhun, ba kiba don hok ba ïakhun ïa kata ka shuki jong u Syiem Sohra, kan don beit ka election. Mo, te ka section jong ka 1959 Act jong ngi ruh ka la batai shai. Te ngi hap khot nomination, ngi hap khot kata baroh bad ka dup long election. Mo. Te mut mynta ka ban jied uta u Syiem ba pura. Hooid, kumba pynmynne ngi hap ap ïa ka hima. Te u acting mynta ki la ïatrei, ki la ïa peit, ki la examine, ki myntri ki la examine. Te ïa kine ki elector ki la ïa peit, ki lyngba ïap ki la phah man ïa u. Mo, kata dei ka nga tharai phah ka hang kli bha na ka hima kan don aïu. Tang ba kat jingtip jong nga ma nga kylli na ki, ma to kit nga shu kylli beit, nga shu phone beit ki ban kylli ka long kumno. Te ki ong ba ki la ïa ïaid shakhmat, te ïa une u myntri ruh, kum ïa une u myntri Mawtkhap ruh mynta ki dang ïa examine ba jrong ka jyrwat India. Mo te ki dang ïaleh na ka liang jong ki katba ki lah ba kan lah biang kin wan ai report shisien sa ïa kata ka election. Ka don ka jingkynnoh kine ki nongshong ka la shim por 6 bnai kam pat lah ban ai kano kano ka rai. Sa kaba ar ka long ba ïathuh ba ki Syiem ruh ym dei na poh Sohra, dei na ka Mairang. Te long ha kano ka dur pynshong ngi ai kine ba. Oh, phi ki kynnoh laiphew jait. Ki kynnoh kata kane kane tang ngi hap ban ram ki sngew ba kumne nga ong na ki sngew ba ki kwah object ïa kata jinglong PCM u don hok ban leh. Te ki dei wanrah na ka court pyni ngi. Examine. Kumno mynta phi shu kynthoh beit. Lada phi don ïa ka complaint phi don kwah kynthoh ba um long fit ban leh election te wanrah jingthoh ngi peit. Ba ngi han khot ka hearing, ngi han khot ka, mo, ka jubab ngi ruh kumno ngin shu shim bha kumta. U dei u bar ta ta. Hynrei ka nga ong ïa phi ka i la wanrah ïa nga. Long shu wanrah pyni ïa nga to ba ka family tree jong u dei u pyrsa jong u Bah Freeman Mawthoh. Te kumba ngi sngewthuh mynta ai ka sanad ne kin pynlong ïa ka election. Ha. Don ar ngut pynlong election. Mut kata ka dei ka final jong ka District Council. Ka dei ka final. Kata ka dei ka jingong ka jong ki mo, hynrei kumba la ong tang da i ïa mi la ka ba u don de. Lada ym don mano mano kiba pan ïa kata ba pynshong kumba ka lah ban treikam kata ka dei ka district, wat lada ba don ki ar ne lai ngut kiba ïa kam ïa ki ka seng pakat ngi hap ïa ka kum ka aiñ jong ka District Council ba kata ka appointment of chiefs and headman act jong seng ka lai sbak seng ka aiñ. Haba ki don ki kyndon ka kawei phi mo, kynthup ïa kata ka election ruh ba la ong tang ïa mi la ka. Kam don u Syiem ba pura mo. Te hynrei kumba la shai ban da i Syiem ban ïa la ka ba ïa ka Hima Sohra ngi la thung da u acting chief. Uba dei hi uwei na ki myntri jong ka Hima Sohra. Bad hapoh jong ka acting chief pat ki don baroh ki myntri kiba dang long, kiba dang im, kiba dang shait, kiba dang khlaiñ. Nangta ki don ruh ki dkhot jong ka executive committee kiba pynïaid ïa ki kam ki jam jong ka Hima. Te hynnin ngi la ïakynduh na ka liang jong nga i Bah Ïem Elaka ïa ki u acting chief bad baroh ki myntri ki don hi ha kane ka jingïakynduh ngi mynnin. Ki don ruh ki dkhot executive committee. Ka jingngeit ka jong ngi ka long ba ngin ïakren ïa ki jingeh kiba ka Hima Sohra ka ïakynduh. Wat la kam don ïa u Syiem uba pura ruh. Te kaei kaba ki la ïathuh, kumba long mynta ka Hima Sohra ka don hapdeng jong ka jingkyrduh pisa. Uwei na ki dkhot jong ka executive committee uba dei u finance secretary u la ïathuh ba wat ïa ka budget ne ka mang tyngka jong ka Hima ruh la shu mang noh tang 6 bnai. Namar ba kam dap pisa kaba ba kin mang haduh shisnem. Nangta kaba ar bad kaba sngewthuh ka long ba na ka liang u finance secretary u la peit bha ïa ki jingkheiñ ki jingdiah. Ki la shim ïa ka rai ba ïa kino kino ki jingai wai la ka long ïa ki parking lane kino ki bynta jong ka Hima Sohra kiba hap hapoh ka Hima Sohra kin leh da ka lynti kaba beit kaba khuid kaba shai. Kaba mut ba kin ai beit sha u briew ba lah ban khlieh ïa ka dor mo, kata dei kawei. Ki la pynpaw ïa ka jingeh jong ka Majai. Ha Majai hangthie ki kali kit maw kiba dei ban khaïi shapoh Bangladesh ki mynshuwa ki don ka dei ka toll gate ba ki ong mo. Te ki la ïoh ïa ka order na ka ïing bishar ba kin lum 200 tyngka kawei ka trok. Te hynrei ha kata ka jingïalum pat ka la don ka jinglum tam 400 tyngka. Bad na ka liang jong ki nongkhaïi shithi ki la ai da ka case bad ka ïing bishar ka la pynseng ïa ka jinglum jong ki. Kata ka la wanrah ïa ka jingdap pisa. Na ki don shuh beit da ki kyndrum kynram mo, ki jingbthah ka jong ngi na ka liang ka District Council ruh ba kin leh ïa ka census ne ka jingkheiñ briew jong ki, khamtam ïa ki briew kiba shong ba sah hangthie, kata ka la ïaid hynrei ka la sangeh noh. Te ki don shibun ki kyndrum kynram. Na ka liang jong kane ka EC kaba pynïaid ïa ka Hima Sohra ka la pyrshang ban leh ïa kiei kiei kiba ban tei ban pynbha ïa ka Hima Sohra. Te ngi ha kajuh ka por ruh mo, katba ka dang ïaid kane ka jingpynbeit ban ïoh u Syiem uba pura ruh na ka liang jong ka EC ka Hima Sohra. Ryngkat ba ngi ruh ngi ai lem ka kti kamon kti kadiang jong ki ha kane ka jingtreikam ka jong ngi khnang ba ngin wanrah ïa kaei kaei kaba shai, kaei kaba biang, khnang ba ka Hima Sohra kan ym don hapdeng jong ki jingeh. Te ha kane ka nga tharai phi la ïohi ruh ha ki social media kawei kaba ngi la pynpaw mynne mo, ngi la pan jingpynshai na kito ki bor ngi mynne. Kaba dei ba ka jingsoi jong u Bah Mariam Dor Syiem ïa kane ka jingbteng biang ïa ka jingai wai ïa kata ka jaka kaba don ka karkhana dewlat hapoh Mawlu ka MCCL sha ka sorkar. Ngi la buh ka jingkylli namar ba ha kato ka jingaiti ka jong ki ym shym la sign da u Syiem. U Syiem Freeman u dang im ha kato ka por. Te la sign da u, ki ong u Syiem Khynnah. Te na ka liang jong ki ki ong ka dei ka proposal hynrei kaei kaba la ïathuh hi da ki dkhot ka executive committee jong ki long ba la ai wai, la ai biang ïa ka dei ka jong ngi pan kita ki jingpynshai khnang ba ha shuwa ba ngin ïoh ïa u Syiem ba pynpaw ngi kwah na ka liang jong ngi ka District Council ba ka Hima Sohra kan don hapdeng ka suk ka saiñ, kan don hapdeng ka jingïaid beit ka jingïaid ryntih khnang ba lashai la shimti to uno uno ba dei u Syiem ba pura ka jingpynïaid beit ïaid ryntih ïa ka Hima Sohra ka long kaba beit kein mo. Mar shatei ki don ruh ki jaka kiba hap hapoh ka hima kiba long kum ki jaka jong ka pyrthei kum kawei sawdong ka shah jingkren kita ki don hapdeng ka kynrum kynram. Te na ka liang jong ngi ngi kwah ba ngin ïatreilang bad kane ka EC kaba don mynta hapoh Hima Sohra khnang ba ngin pynbeit ïa kita kiei kiei baroh. Ka don ka jingkynmaw kaba ong mynta mo ba saiñ u Bah Myrum Dor kaba dei ki khyndew shyiap kita ki gate te ki toll gate hapoh Majai nga shu ïathuh ïa phi ïa kaei kaba ka Hima Sohra ka don hapdeng jong ka jingeh kein te hynrei kata kam dei ka daw. Kine ki nongïalam kiba wan ban ïakynduh ïa ngi mynne ki paidbah ki khun ki hajar jong ka Hima Sohra kim dei ban shim ba ka dei ka daw ba ngin ai sanad ïa u Myrum Dor. Kam dei ka daw kein, dei ka daw ba kongsan ka dei kata hi kaba ka dei mynne ba ki don uwei pat u rangbah ba la wan shane. Welcome ïa ki ba u dei u hiar pateng da ka ïing syiem jong Syiem Hima Sohra u ba kwah ban leh operation. Ka dei ka daw ka dei kata hi. Kmie ar ngut nongïakhun.